Kini kita Dawai piles aingo try kita Dawai piles ki baphylla bon ki bala shipo arpo snem ru ki bom yo kia ki tang shudi do ne shispa na ba shispa ki la yo e ke jingkia te ki bajur palat ru tang san klong kum ne la yo kia ti ba malu mala tang wei hi la kia ti best ba kini ka Dawai piles kan te pun ha ki bom tip resh phang kini ki Dawai ki jongi te la da na preng jong phi tip ba ki don ki ba hitom ki ba pang te sai rap pania thu tang ba kan mau pania kiari ki jing ba moida nakadaw jong ki jing ba moida palat bat mdai hi ra ban ba mat khindia ru phi lengo phi ong ba le ki khlong ru ki mi piles an re nakadaw ba phi ban ba palat ki jing ba moida te namar kata kadaw nga ra shet momo shet shawru nga shet beda u ata ngam chu shet ra da u moida te phi la ban pen shet ya khlung da u suji da u ata phi la ban pen shet jing bam hi ken hayeng nai thi da ki jing bam moida phi shet samosa hayeng ru phi la ban shet da u ata u bang ba te the do tu ashirwat ken te le kumta ken te na ki moida ken ba kalalong kani ki jing pang piles te ban dit da yang ru penlong ban mi piles te kemot da bam jaru ya da ban bam dang kham kloi wat nom bam ra shwa ban thia te kumbang lai ju ong man chua sa bam hindi hen reng ong man ta wat nom bam re namar ba try la pen ilan tianga ba mlong re ban bam hindi da pam piles te hen re le ban bam ki jing bam ki bon fiber te kay rap ha kumusu apple ne u clear biscuit clear pathau da pon biscuit te shu grain embed di ko la ne u sapon ang cloud kitu ki rap ha yo piles te wat ju kham shong kan rong re wat shong slam ha khana te kay rap bed phindi kini ki Dawai bat phin ong artat ba ngam chu tet ba manu ngadon piles namar da ba khia phi khia shisha hi bat ka kham kloi ru ban yo khia dei re kum kitu ki Dawai nyu le te phi hap yai sha de ki snem ken tu ba kloi palat ten riu bnai ba biang por te shi snem ba slem ta ar snem ta ro ki ba le bha ken ta ba ka jing khia pat ki khia shi sha hi de ba shu ong ken ti ki ba ta ki ni ki phnya mi nyu ru kamon ki hap den kam bet ban ayu ban ta tu powder pen senge jing hap ti phi hap pe thu ru ya la de la da dang hap usnyu ta ben ngam ju e shu man ta ni powder pen senge jing hap la ne u powder yong ba u hena am ba that te ba hap shi hap te man ta te ngam ju ayu shure ngam ju e shure te la ban e jrong ken ki snyo ki jong na ken te kini ki Dawai ki ba yarap shisha hi kini ki shampoo ru ki pom dan chemical re te ngong sa massage kum to lai sau minute ban mi snyo te la da pikir ki patas la be kum bas la ki shampoo na yo la le re te ki don ki ba kwa re ban ta kini ki wei kwa ban ta to ne hena ong long em balem long bet ken te phila ban ta panan kam da ki tu ki brand chemical ro phidang ta te kini le ki ba ha te bas ken na phita te uble ke jing su unyo ban kul khui phisia bro khoi tinga ju hi kai ki brio bakin shwa ban ta da ya Dawai pat nga ju hi kai bakin ya wa de jing pha brio ka pasha po ru ka do not ka jong phi de tang ka pasha ba nga ju ong dam nang da ban hi kai ban Dawai jrong pet ka tu ka jing Dawai san nga ju ong ser wai shi dengan ta ne shi kan ta kat ba phila te de ban du na pat shi dengan ta puli bible shi phawar pholan nong ru da phim la lai lan nong pen de ben don ka si phi bon kam palat puli na tang shi kha ar khat ru ta ba ta kan long teng khat man ka sngi te da bon kam ka no ro pen de ben lai lan nong te hen re don ka por ka ba tang ban thia ro phim yo shu te ble us ngo thu he ka ta te ble ka jing su un yo ban kur khui psia ba ro khon te da phi kwa hi Dawai ki jongi phila ban phone number phone jongi yo ro try